megalayapost.news. Office jangka District Social Welfare Officer Ribhoi District harkat kejing trilang berkat District Legal Service Authority Ribhoi mentakasngi kalaitrik naiwing kalaraki burom yakasngi bakerpang jangkitu badan jingdona khatmet lani ke International Day for Persons with Disability halor kapang, amplifying the leadership of persons with disabilities for an inclusive and sustainable future. Ya gani ga jingr khil apulang hapathar khama Government Higher Secondary School hakabala wan bandan matalang duba sostene sotun MLA gejirang kum kongsan harkat gejingadan lang upi hajong BDO gejirang sin RD block kakong NF Sun District Social Welfare Officer Ribhoi District ka Dr. K Lingdo Medical and Health Officer CHC pathar khama uba pi thank you sadar pathar khama uba Leven B Assistant Legal Aid Defense Council nongpo kakong John Mary Sakra Physiotherapy Civil Hospital nongpo lembat kiwe Hagani kesini la pelong ru ya free medical check up balayok ru ban pelong ya jingine kai repair na benta ki nong snong jongani kethan ki badan jingdona ki khatmet ban na kalyang ki nong penya ki la sam ru ya ki kusnam sagi badan jingdona ki khatmet ki balawan ban neshi menta hagani ka program Kamtam gini ki baduna jing mucik perkhat bat ki baduna ki konmet ki long kumne ba katkum ka jing lap na ka jing wat benya aju gini ki broi ki ba sampang ki ong ba tang gini ki lai person ne ki broi ki baduna ya ka konmet na ka bor perkhat ki yo lat ban pule na ki yo lat ban school ki babun na ki yo lat na mar ba ngitip ba hanya no kedong jungi ki bon ba ki broi ki yo lat ban play school ane ban start ngamar ba nakapenta junki don kam ya ka special education lani ka bai khot special school mo maki ki hap ban lay ki school ki bakarpang bala sing karpang na ta junki hakaba ki don kam giro ki no hikai ki bala sha pen hikai karp ban nak karpang na ta junki then hakariti sensor kadar jong kari India lani ko khot constitution Kelabu kerpang kadeka hok tenrai dan ka hok kongsan ka bangi jukhot ka fundamental rights. Kaneka fundamental rights ka ai lut dan ka ai haka baki berubah yo lut ya kaneka hok ka ba lapya kumba ndru teli kita ka fundamental rights. Dia kaneka hok tenrai dan ka hok kerpang kaneka kongsan haka baki berubah kila banyo. Disability mo bat kesni bakarpang jongki ki beri badan juduna haki to khatmet ti mentau sedang ngisngau bakalong ke badan kam bangin bo rumo kini program syakni ke jirang amin hapathar khma namar babun manus nem hidon kini ke program kembang laong ti kisira keleng mo kisnong sistem away ke blok nang bangin yo banya let's move ha bangin pendon buram ya pi baro Nakawe ke por. Di berkenaan mengenai yo bentalang, mengenai kini ke sini berkerpang jofi dengan aku beli ni kau ni syab ya pi baro, ki beri badan jiduna di khatmet mo, jadi sini berkerpang jofi ni aku beli ya pi hakani ke sini. Don por mengenai kita ki tinggi habu ke sini ke bangin ya celebrate ya pi bangin ya lumlang ya pi baro, ki beri badan jiduna di khatmet kenang berpinla bangin berpeni ya pi. Bangi ken mau ya fi ngi burom ya fi bat ni kwa ba fi pin long lang ki benta society haka imlang kasalang dia ngi kwa sisa bangin ya don lang kumni bangin le tak program repair bat da ka jinga don lang ki stakeholders baro dia ngi kwa ban peniru ba kani ka program ka long ko bangin ai ka jing tip jing nang sakiwe pa ki pat ba sakiwe ki bri nong song snong mengintip sapang kijing don jong ki PWDs ki beri badan jiduna ki barmet ki kijing ka hok jong ki kijing ka bangila banle la kalian ka sorga la kalian ka government la kalian ka snong ka nangihi ki nong song snong baro ngi baro ide ki jing thau ki bakarpang ki jong ublei jule shiliang jue sha shiliang. No partiality in front of God. Kumbalong ki way pat ki brio
kibabiang haka renyang kibabiang haki khotmet kibaro kibabiang haka berkat piru bafialum hangle pidai kiju kijing thau kibau play ulat thau terpang bat uplay ui lut ya baro hagni ke por nganum sim yekal por ke bejrong nang pi ngatip bapilai don ke program nado mensep bat menta ngengej habang apay piladon hikataka jingthai dengan sim pa ikik pa ba finishing khialam nagbata ka jingmentoy kaba ka sorka kalabu lengba ka department nagbata ka jingmentoy joki khuan kikti gibahiyeng gibasem gibadon yak jingduna hagit khotmet Emily nakaleng jonga nakapor por ngajukren ngajukentu ba mapi kibadon hakajing duna hagi department pimle bandu jing karmen namar ba kasap ka bakarpang ka boblay lai ngila saki hakane kamadan mene habang years go ya u kun jogane ka dong ka thang ka jungi usama ropari nongrum uba mangi baro ngilai i leng bakasap ka bakarpang ka boblay lai kadi kasap ka ba ublay kalat kalenti ya baro omdai tangi prig babyang hakalong rinyang hakriang hakit khotmet henry nagabenta jung piru kasap ka bakapang ka boblay ulai kasur ka basu tiang ka basu kaman hado kata-kata ka ba lapen bang hado kata-kata ka ba lapen show nilai i ling bak YouTube iki jingwai ke ba omdei tang haka dong ka thain ka jungi henry habaro ukui ke partai yes ngo ya ka sur ka ba une khna sama ula perform le ne ula rwai ya ke jingwai ke ba phe kamtam ke jingwai haka bi dei bat ke jingwai na ka banta ke jingem mensim baru kebedon hangne uplay ulai ke sap halala ke sap nak benta jumpi bakat kum ka thong jong ka jingmut jong ka ni ka program ka theme amplifying the leadership of persons with disabilities for an inclusive and sustainable future. Wanam do jingkarmen piru pidon ya kata future hafi. Ya kai ka mau play upu bentara benta jopi. Ngalai kendo sibun ki perlok ki panang ban tanjang sibun ki perlok ki panang ban snai ki mura ki panang ban snai ki silia kunta terter. Kini baro ki babun. Ngalai kendo kita ki baton ya ki jingurna hagit khotmet. Te lingba kasap ka bakarpang ka boblay laay wanum do jingkermen mina top ka department ka don nang ta ka office jong video ka don wemele jong piu don ngin yarap lang ngin kintiu lang ya ka ay kasap ka bakarpang ka mapipi don Megalayapost.news